khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Joint Action Committee Misei Mawsmai Langdongdai West Khasi Hills, ha ka step jong ka 13 tarik u Naiwieng 2024 ki la pynlong da ka rally naduh na Umshyrpi shaduh sha KHADC, ryngkat ki placard ban dawa ïa ka hok ban pyrshah ïa ka jingpynkynriah jubor ka KHADC ïa lai tylli ki polling station kiba kynthup ïa 21 tylli ki dorbar shnong na Mawshynrut constituency sha Rambrai constituency. Ki la pyrta bad dawa ïa ka hok bad ruh ban pynneh beit ïa ki sha Mawshynrut constituency. Ha ka jingthoh pynrem ki la byrngem ba lada ka sngap bad leh mynthi ka selection committee kin shong kyllaiñ mungor syndon ha khmat ka KHADC. Haba la poi sha khyrdop ka KHADC, na ka liang ki pulit ki la khang bad ap pahara bha ha katei ka jaka. Na ka liang ka JAC ki la pyrta ban plie ïa ka khyrdop ban rung shapoh. Wat leh ïa ngi! Wat leh ïa ngi! Wat leh ïa ngi! Wat leh ïa ngi! Pynneh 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 ïa ngi! Ngi dawa ïa ka hok! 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 Pynneh ïa ngi! Pynneh ïa ngi! Pynneh ïa ngi! Ngi dawa ïa ka hok! Ngi dawa ïa ka hok! Ngi dawa ïa ka hok! Ngi dawa. Ngi dawa! Ngi dawa! Only few minutes. You just wait. Ïa kane mynta ngi sdang na shatei na Jingkieng Umshyrpi. Mynta ngin ïaid beit haduh ban na poi sha KHADC. Te kane ka dei ka jingdawa jong ngi ban pynneh beit hapoh Mawshynrut constituency. Bad ngi na ka liang jong ngi, ngim treh ban leit haduh mynta hi, ngim treh ban leit sha Rambrai Jyrngam constituency. Te kane ka dei ka jingïaid paidbah jong ngi ban dawa ïa ka hok jong ngi. Ba ngi dei ban pynneh ïa ngi ki 21 tylli ki shnong bad lai tylli ki polling station ha ka Mawshynrut constituency. Bad haduh mynta hi ka dei ka jingleh jubor jong KHADC ban wanrah jubor ïa ngi sha Rambrai Jyrngam constituency na ka Mawshynrut constituency. Katno tylli ki shnong mynta ki don? Ngi don 21 tylli ki shnong. Katno ngut eh trai phi wan mynta? Katno ngut eh mynta phi wan eh? Te ngi shu wan tang ki nongïalam jong ki shnong bad ki EC jong ki shnong. Tharai approximately tharai ha ki 200, 300 kumta hi. Tang dang don kham hadien ruh ngi dang namar ngi block tylli. Ma. Mynta phi leit sha District Council ban leit pynbor ne kumno? Ban leit. Ngin sa explain shibit. Ngin sa explain.